Kulay pi baro kani ka pon kalian jong producer jong ka film kapam ngasim ya kani ka lan pan ai kulay ning ko pi ki pai ba bila ada panon ban pek ya kani ka film kulay sibun ya kajing kersan ka jong pi pat kani ka poro ngasim pat ya ka lat ka bu ban pentip shoot pi ki pai ba ki bang pat wan ban pek ya kani ka film te na kalian ka jong ni ban kalian ka tim hi bar koi ni la perkhat ban extend yang kani ka film hadu ka atho tarik jong na January te kani ka film ngin pen i ha ka por khat wei shidang ha ka por 8 baje ha ka por 6 baje bat ha ka por 9 baje te ka pat pi ki bai ba song ba man ai lem ya ka jing ka shan yang i nong sna film kham ni ru ni la ban ai kam ai jam ya ki khun samla jong kani ka ri ka bi i jong i wat apren kani ka jing kerdu kam kerdu jam jogi khun ki samla ki jongi te na kalian ka jongi hi parok koi ni ai ku ble ya pi ba sa shi sen pan ba wan man sa ki hi dala ki jongi kman ya kani ka film ka pam na mar kani ka film ka pap ka dan shibur ki jing snack ha ka bai dei ba ki khun samla ha ka bai dei bi ki long kme ki long pa pa kum no ki dei ban yat ha ka ti ha ka jing long samla ha ka jing im ka jongi te na kalian ka jonga ngam dan ei man keren bon khin na syukur pat re pi wan man ajing kersian yang namar nadu ka arpo tarik nginum la ban pen isu apa biju senama ba dia kan film nginum la ro ban pen i apa YouTube channel ta kada ngi pan ka jing kersian pi yo pi ba be no andang pen isu apa biju so ba wan man saki dala ki joki kman kenang ba pi hi pen yo shibun ki jing sneng ha be de ba ni ka film ku shibun kin ma ba phep kit hi ka pop ka sam kan khi ayu kata kapap wad of khausan phu kilo dang ba kai terpeng sa kumita lay ikmat na khap da ching babe kapap ngale ka de ka me jing im ban yo biar